Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Theology, hak Islam, aduk haserapot bal hakakat kendai September. Jingïaseng Synod Rangbah jong Bhoi Presbyterian Synod kabala Pynthud no hakakat kendai trik uleber arhajar arpulai hamadan NSCA paham siem nongpo kala Ïaid Beit Watla kala don Jingïaseng Pynthud na Jingïhap slap bat bun ki pai riungan kim shim lala ban poilot sha Jingïaseng katana du Jingïaseng mistem hadu Jingïaseng no phai sngi hnre ki pai riungan kat bala kila tu sha Jingïaseng wat happening Jingïaseng Pynthud hau slam Kumban shipin kin mau kani Jingïaseng Synod Rangbah kaba arpusan baka Bhoi Presbyterian Synod kala kenjo sha umau mer ha Jingïat lenti kaba arpusan snem nani Jingra Kheru ya kata jubili rupa kabala pelong ha balang Presbyterian nongpo district khat arlingdo shate bahap hapo Bhoi shate Presbytery haba kani Jingïaseng kala sedang nadu khat santrik uleber arhajar arpulai bala Pynthud no mentaka sngi hamadan NSCA paham siem nongpo halor kaphang tunang yalamingi kukenran Jingïaseng mistep Reverend DC Hayaw lalong nong sam ya ketien jong ublay bat Jingïaseng no phai sngi Reverend BR Pamshong ubade uwedu na ki pastor Rangbah jong Bhoi Presbyterian Synod ulalong unong sam ya ketien ka jong ublay shiki hajar ngut ki pai riungan ki bala sha ashkor ban sngap ya ketien ka jong ublay Bhoi Presbyterian Church Synod na yem hagani ko But pau kat tu ni kaji yang siwa hak ko. Yang sangat kasih dan dia roker dan jong. Uleng bang raging